Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Tang na ka bynta ka jingkwah ban wanrah biang ïa Lionel Messi ha pyllait ka club Barcelona ïa kine ki arngut ki players kiba dang ki. Ka club Barcelona haduh mynta ka dang kwah bad dang thrang dik dik na ka bynta ban wanrah biang ïa u Lionel Messi sa shisien pat sha ka club. Kum ban shu pynkynmaw hangne, u Lionel Messi u la mih na ka club Barcelona ha u snem 2021, hadien ba ka club Barcelona ka la duna bha ïa ka mang pisa na ka bynta ban siew ïa u. Kumta u Lionel Messi da ka jingjaw ummat u la mih na ka club Barcelona ha u snem 2021 bad u la leit ban pynïasoh sha ka club PSG. Hynrei ka kontrak jong u Lionel Messi bad ka club PSG kan sa kut noh ha kane ka aïom ïalehkai kaban sa kut shen. Kumta katkum ka report kaba ïalum hynnin ka sngi na ka liang president jong ka club Barcelona, u Joan Laporta, u la ong, ngin sa pyllait noh ïa u Raphinha bad u Ansu Fati, ki player kiba dang khie jong ka club, ban pynlang ïa ka pisa na ka bynta ban wanrah biang ïa u Lionel Messi sa shisien pat sha ka club bad khamtam na ka bynta u Ansu Fati. Ka club kan sa pyllait khnang ba u Lionel Messi un ïoh phong ïa ka jersey number 10 kumba u ju phong ha ki por kiba mynshuwa mynba u dang don ha ka club Barcelona. U president jong ka club Barcelona, u Joan Laporta, lyngba ki lad pathai khubor u la pynpaw bad u la ong, nga la dep ban ïakynduh ïa u kpa jong u Lionel Messi, u Jorge Messi, uba dei ruh u agent jong u. Ngi la ïoh ban ïakren shibun. Khamtam ngi la ïoh ban kren na ka bynta ka World Cup bad ka tribute match jong u Lionel Messi. U Lionel Messi mynta u dang don ha ka PSG. Kumta ngam kwah ban kren shaphang kata. La un kyntait lane un treh biang ban wan phai sha ka club Barcelona, pynpaw u Joan Laporta. Te paralok, tang kine ki khubor. Nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.